Kajeng kantat jong ki he ka Lafarge Limestone Mining Meghalaya ban ye kendo ikipai ba jong kasnong nong trai kala pendiaw shibo ni kinong song snong jong ni kasnong namar glawan ke bat song kali jingai banwan chakani nong ba shilong banyo sngo ya kara jong kani company halor kajing dawa thongkam ki trash nong hagani company hadin ba ki he jong kala Lafarge kala kantat ban ye kendo ye kini kipai ba hapo kajeng lam jong ki khot jong khasi students union nong trai unit kilai kendo no ikinong pathai kubor bat pan pa halor kajing dawa jong ki nong song snong bat kamat ka ba kamat kedai halor kajing dawa thongkam shua ye ki trash nong jong kani kasnong hapo jong kani company hapo nong trai Kinoy lam jong KSU nong tra unit kilay thoru ba watla na kalyang jong ki kila panji pansai halor ki kot kisla jong ki palat sans pa ngot ki barjala ki batray kani company Henry ka Lafarge hadu manta mane kamsham la ban ai ka jing pansai halor ki nong tray barjala ki batray hang the hapo kasnong nong trai Ngosi kalong ba hadin ba ki pai ba manta ka sni kila poison ni ya ban one snap ya kata ka jubat jong ka Lafarge na kalyang jong ka Lafarge Kim Sham Natre ya kaban ikandu ini bat nagaling jongi Kim Sham Lala ya kaban kandu ya Lafarge khubor kabang ilayo hakini ki sisngi asngi beladap kalong bakal Lafarge kamkwa ba kinong song nong try kinwan si bos arbos henry jadi ban wan si sumo rani kini ban phat tangkat tu kan ningut kibriu kipa kilajit henry ngang ba kumunong yalam kani kamdai ka jing yakhi jong KSU nong try unit kani kedai kajing khi jong pai ba kedai kajing dawa jong pai ba ban nagaliang jong ki pai ba nong sosno nong trai kilangnya ya kajing sa thok sa sukor ha company Lafarge na du ki por ki bomben shwa na ta daw kim shania su ba en man represent ya ki da menu ki kwa ban snow da lagi jong ki skor ki kwa ban snow da lagi jong ki khmat ya ka juba ka bakal Lafarge ka don ban ai ti kani kajing ne jong ka Lafarge kalong ka jing thok pleng Bat nalor kataru kalau kajing yu right ya ka hok jong kinong song snong ki berenang ti